Welcome to Shining Stars World Channel. Te ha kane ka por paralok kiba ïa kyrshan bad subscribe ïa ka channel ka jong nga. Te nga ai khublei na ka bynta ka jong phi bad nga kyrmen ba phin ïarap ban subscribe bad share biang ïa ki video jong nga. Te ha kane ka por ngan pyntip sha phi, nga khlem shym ïoh ban pyni ïa ki video ne ïa ka serial jong ka film Ki Kular Jingïeit. Ïa shah paralok shipor ngan sa pynmih ïa ka part kiba dang mih, ka part 6, part 7 ne ki part kiba dang don ha ki bynta kiba dang sa pyni. Ïa namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ka jingseng ka jong ngi, wat nym sngew ei, ngin slem na ka bynta kane ka film. Te ïa kaba mynta ngan pyni noh da kawei ka video kaba i phylla bad phin sa ïa peit ïa kata ka video kaba ngan sa pyni ïa phi. Te khublei shibun na ka bynta kito ki subscriber kiba ïarap. Ka por sha por nga na ka video kaba nga la ju pyni, ngam pat ju pyni kata ka jingsngewnguh na ka liang ka jong nga na ka bynta ka jingïarap jong phi. Hynrei ïa kaba mynta nga ai khublei na ka bynta ka jong phi ba la ïarap share bad subscribe. Khamtam ki para parajor, ki para shnong, ki para thaw kiba don kata ka mynsiem ban ïarap khamtam na ka bynta jong nga. Khublei na ka bynta ka jong phi, phin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, phin ïoh ka jingkyrkhu na U Blei ha ka kamai ka kajih. Te nang ïarap na ka por sha ka por lyngba na ka team jong ka channel ka jong ngi, Shining Stars World Channel. Khublei shibun, sa peit mynta ka video kaba itynnad bha. Hello. Nga nang shongkai. Phi la dep bam ja ne em? Em. La dep bam ja. Ban dep kein. Phi la ai ja lang seh ïa nga. Da phi pan mano bym ai. Nga long kata na kong te. Kong wi ïa. Nga ju bam ja, nga bam ïa ka lyer. Nga ta ka daw ki ruh ki ong ïa kai. Bam lyer kong nga. Te dei ma nga kein. Nga te nga da ïaid nga da bam lyer shisha. Nga te ki briew ki shu ïaid, ki shu ong ïaid kai bam lyer. Bad kaba dang bam ja. Dang bam ki shaw. Dang bam ki momo ki te ei. Hynrei nga te ngam bam shaw, ngam bam momo. Wei ba nga ong ïaid kai bam lyer, nga bam ïa ka lyer. Khublei shibun.